Na Rympei U Hynñiewtrep ki paidbah Bri U Hynñiewtrep. Katkum gi khubor balai olum ka samla lot na India ka barang arsaus nem karta ka balai wat yo baieid men sim jongka ka United States of America ka laja rngai no maria poi kategori ka dor ka blaring ha ka CCTV ka yo I ba ka samla lot ka babavriu jelun limpun ka pet ya ka phone jongka kumba ka ab ya nuri yanu ban wan shaw ya ka ha ka por ba ka hiar kynduh ha New Jersey bat markum tahi ka shuja no kansan ha ka sing balang ong ka khubor na ki pulit lindel wall lalap ha ka jing tokit baka simran ka bana India ka poi ha US ha ka arpotri jong jeliu bat ka lek khnang sha kategori na ka benta banya poi khano bat uba I jongka uba ka lay kynduh da ka jing pen be ki kmi ki pa jongka ha ka video layo iru ba ka por ba ka hiar kynduh ha US ka simran ka ikmen shibun bat kam dan jing I khuslai eru ka khubor jang ka New York Post ka yathu baka simran ka dan ya ka jingjrong ka basan phot saw inchi bat ka bakhia kumbah repu phra kilo bat ka dan ka dak mong ha ka silang mat jongka balaya thu baka simran kam nang ban kren English bat kam dan bahayeng ro ha US ka simran ka phong da ka batlon ka bajungum ka t-shirt ka bali ka dan ro ya ka short score bat ki pulit ki lawat ya ki bahayeng jongka ha India na kim shim na lap satya